Kumba nga la pdiang i don ryngkat hangne bad ba ngi la shaniah ruh ïa i Pastor G S Umwi ba in ai ïa ka jingkren ha kane ka por. Te sa shisien Pastor, ngi shaniah ïa kane ka por kaba kyntang kaba phin ai ïa ka khubor hapdeng jong ngi. Kum ka jingtip kaba lyngkot, i Pastor G S Umwi i dei na ka Synod jong ngi hi. Bad i don ruh ha ka Laitumkhrah Presbytery. Te tang kata ka jingpyntip na ka bynta jong i. Te lada ka dang don kano kano ka jingsahnud, la ka long ïa ngi ne ïa i, te ngi ailad ïa i ïa kaba in pynithuh bad kren kham bha ha kaba ïadei bad kata. Namar nga shim tang katta ba nga tip ba ki para bangeit ba ïeit kim sngew nongwei shuh na ka bynta i Pastor jong ngi. Te shuwa ïa kaba ngin ïa ïohsngew lang ïa ka ktien ka jong U Blei, te ngin ïa rwai shuwa kawei ka jingrwai. Ka jingrwai kaba 100. I Reverend H K Nongpasap, Mudardor jong ka Shillong Sepngi Presbytery, ki nongkitkam jong ka Presbytery, ki pastor jong ka Presbytery, na pdeng jong ki ba long ki kpa, ki hynmen bad ki para ruh ha ka jingshakri, ki nongsharai jong ka Presbytery, ki kynsan ba ïeit jong ngi, ki dkhot bad ki delegates jong kane ka jingïaseng Presbytery, bad u paidlang jong ka Presbytery, kiba don ha kane ka madan ban mane ban shakri ïa U Blei u jong ngi. Nga ai khublei ïa phi lang baroh na ka bynta ïa lade bad na ka bynta ka ïing ka jong nga ha ka kyrteng jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi, U Jisu Khrist. Khublei shibun eh Reverend Moderator ïa ki ktien pdiang sngewbha ki jong phi na ka bynta jong nga bad ka ïing ha kane ka jingïaseng. Nga pynpaw ka jingsngewburom ïa ka Presbytery kaba la ibit ban pynïeng ïa nga ha kane ka por ban sam ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei. Nga la pdiang ïa kane ka program da ka jingsngewkmen bad nga don ka jingkyrmen ba U Blei u don ka khubor ban kren hapdeng jong ngi na ka ktien kaba im bad ka ktien kaba don bor ka jong u. Kumba i pastor i la ong hynne naduh kaba sdang jong ka jingïaseng, ba namar ba ka Presbytery ka la pynbeit ba ngan wan ban sam ïa u khubor na ka ktien jong U Blei ha kane ka jingïaseng Presbytery, ka Synod ka la shaniah ha nga namar ba nga la wan shane, ka don ka rai jong ka Synod ban leit pynshai sha ki Presbytery ha ka jingïaseng paidbah kaban long mynta u snem. Te namar ba nga dei ban wan sha ka Presbytery ka jong phi, ka Synod ka la shaniah ha nga ruh ban ai jingpynshai katto katne ha ka jingïadei bad ka jingtei ïa ka ïing Synod, ka ïing Synod ne ka office jong ka Synod. Bad hashwa ba ngan poi shata, na ka liang jong ka Synod ngi pynpaw ka jingsngewnguh bad ka jingsngewburom ïa ka Shillong Sepngi Presbytery. Naduh ba la sdang ban tei ïa ka ïing Synod, ka Presbytery jong phi ka dei ka Presbytery kaba nyngkong kaba la noh synñiang sha ka fund tei ïing Synod. Ka jingnoh synñiang kaba 7 lak tyngka na ka bynta ban pynïaid shaphrang ïa kane ka kam kaba khraw. U Blei un kyrkhu namar kata ïa ka Presbytery, namar ka la pynpaw ïa ka jingsngewkhia, ïa ka jingïeit ruh ïa ki kam jong ka Synod ka jong ngi. Nga ngeit kiba bun ki para bangeit ki la ïoh ïa kine ki brochure kiba ka Synod ka la sam. Ngi la sam, la pynpoi sha ki presbytery, sha ki district bad sha ki balang kiba don ki jingbatai kiba bniah bha ha ka jingdei bad ka jingtei ïa ka ïing Synod. Te ki jingbatai ki jong nga, ki jingpynshai jong nga ruh kin long katkum ki jingthoh kiba la don ha kane ka brochure. Sa ban poi sha jingpynshai, nga kwah ban ïathuh sa kawei ka khubor kaba sngewtynnat shaphang ka Synod ka jong ngi. Kumba ngi tip mynta baroh ngi dang long ka provisional Synod, naduh ba la thung ïa ka ha ka 25 tarik u September 2022, ngi la don kumba shi snem san bnai atat ka jingïaid lynti kum ka provisional Synod. Hynrei ka General Assembly PCI lyngba u Executive Secretary in charge jong ka Synod jong ngi uba la recommend sha ka Executive Committee jong ka General Assembly PCI ba ka por ka la dei ban ai noh ka Synod kaba pura, lane ka full-fledged Synod, ïa ka Synod Pdeng jong ngi. Ka Executive Committee jong ka PCI ka la pdiang ïa kata ka recommendation jong une u pastor uba in charge sha ngi, ba ka PCI ka la buh bad ki sa tyrwa ïa kata kam sha ka biennial assembly kaban long ha Mizoram ha shatlang ha ka tarik uba 2 jong u bnai May jong une u snem, uba ngim don jingartatien ba ka PCI kan sa ai noh ïa ngi kum ka Synod kaba pura, kaba ngi kyrmen ba ngin sa ïoh ban thung ha kane ka snem, bad ngi don ruh ka jingkyrmen ba ka por ba thung ïa ka Synod, lada U Blei u isynei, ngin ïoh ruh ban plie ïa ka bynta kaba nyngkong, ka phase 1 ka jingtei ïa kane ka ïing Synod. Da ki jingleh phylla ki jong U Blei, mar shen sdang ka jingïaid lynti jong ka Synod ka jong ngi, mynba ngi da long ka proposed Synod, da ka jingisynei ka jong U Blei, ngi la ïoh ban thied ïa ka jaka kaba don ha ka shnong Umphyrnai, Dymiew, kaba ngi tip ruh kum ka Lad Smit. Ngi la ïoh ban thied ïa ka jaka kaba ka jingheh jong ka ka long 32,195 square feet, ha ka dor 1,70,83,500 tyngka. Ki trai jong ka jaka ki ong ïa ka Synod ba ngim kyrkieh ba phin ai pisa noh na ka bynta kane ka bai jaka, phin nang siew suki suki. Hynrei da ka jingleh phylla ka jong U Blei ba nga la ong, ha u bnai March jong u snem 2023, ngin lah ban siew lut ïa kane ka bai jaka 1 klur 7 lak tam. Ba ynda ngi la ïoh ïa ka jaka, ngi la pynkhreh sa na ka bynta ban tei ïa ka ïing office, kaba ngi la shaniah ïa i Kong Village Sohkhlet jong ka Anderson Consultants ban pynkhreh ïa ka plan. Ka dkhot kaba 9 bad 10, ki ktien kiba ong kumne. Ynda kumta U Trai u la ong ha u Paul da ka jingithuhpaw mynmiet, wat sheptieng hynrei to kren, bad wat sngap jar ruh, naba nga long ryngkat bad me, bad ym don u briew uban ïaleh ïa me ïa kaban pynsniew ïa me, naba nga don bun briew ha kane ka nongbah. Bad na kine ki dkhot, ka subject jong kane ka jingkren ka long, wat sheptieng, to kren, bad wat sngap jar. Kane ka jingjia, kane ka jingjia kaba la jia ha ka nongbah Korinth, ha kaba u Paul u la leit ban long u missionary, u nongïalap ïa ka gospel. Hynrei shuwa ban poi shata ngin ïa peit khyndiat ki para bangeit ïa ki kitab jong ki Kam ki Apostol. Ka dei kawei na ki kitab kiba kongsan bha ha ka Baibl. Lada kam don kane ki kitab, ngin ym don jingtip ei ei shaphang ka history jong ka jingsdang jong ka balang kaba la sdang naduh ka sngi Pentekost. Ka dei ka kitab kaba la thoh da u synran, uwei na ki nongbud jong u Apostol Paul, uba kyrteng u Lukas, uba la thoh ruh ïa ka gospel ka jong u Lukas. La ym shym la kdew ïa ka kyrteng jong u Lukas, te hynrei ka dei ka gospel kaba, ka dei ka kitab kaba u la thoh, kaba bteng na ka gospel ka jong u Lukas hi. Lada ngi pule ka lynnong ba 1 21, dkhot ba 16, 10 haduh 17, bad kiwei kiwei de ki dkhot. La thoh ïa kane ka kitab kumba u snem 63 hadien jong u Khrist, bad ka history ne ka jingjia kiba la thoh ha kane ka kitab ki Apostol ka cover lane ka kren shaphang ki jingjia kiba jia ha ki por, ha ka por kaba ngi lah ban ong kumba 33 haduh 35 snem. Lane ki ïathuh ki jingjia kiba jia ha kine ki snem kumba 33 haduh 35 snem. Bad u Lukas u la thoh ïa kane ka kitab sha u Theophilus, uba dei u Jentil uba sah ha Rom. Tangba ka dei ka khubor ruh kaba u thoh na ka bynta ki nong Rom, na pdeng kiba ngeit, bad na ka bynta ki Jentil ruh kumjuh ba kin tip shaphang jong ka gospel, shaphang ka jingpynim ka jong u Jisu Khrist. Kiba bun ki ong ba kane ka kitab, kane ka kitab ka jong u Mynsiem Bakhuid, namar la thoh shai kdar shaphang ka jingtrei ka jong u Mynsiem Bakhuid ha ka balang naduh ka sngi Pentekost ha Jerusalem. Ka jingtrei kaba phylla haduh katta katta ba i balang iba rit iba don ha Jerusalem, iba la sdang ha ka sngi Pentekost, ka la saphriang kylleng kylleng ka ri Judia, nangta ka ri Samaria, nangta Mynsiem Bakhuid ka dei kaba la jia shisha ha ka pyrthei. Ka dei ka jingthmu ka long ban pyni ba ka Baibl kam kren tang shaphang ka jaitbynriew Israel. Hynrei ka batai shai ba ka jingthmu jong ka jingpynim, ka jingthmu jong ka balang kaba U Blei un seng ka pyrthei ka long na ka bynta ki jaitbynriew baroh, na ka bynta ki jait ktien, ki jait thylliej baroh kiba don ha kane ka pyrthei. Apostol Paul u la leit kum missionary sha ka shnong Korinth, u la pynlut kumba 18 bnai ha ka shnong Korinth. Kane ka nongbah Korinth ka long kum ka jaka kaba khim, kaba khynnah phareng ki ong ka Isthmus. Isthmus ka dei ka jaka kaba khim, kaba long kum ka jingkieng kaba pynïasoh ïa ki artylli ki khyndew kiba kham heh. Bad ka Korinth ka long kum kata ka nongbah kaba don hapdeng i jaka iba khim, hapdeng jong ki artylli ki jaka iba khraw, kata ka Kenkhre sha ka liang mihngi bad ka Lechomon sha ka liang sepngi. Kine ki artylli ki shnong ki dei ki kad lieng, ki dei ki kad khaïi, ki dei ki harbour. Kumta ka jingdon jong ka Korinth hapdeng jong kine ki artylli ki nongbah, ka pynlong ïa ka ka nongbah kaba kongsan bha ha ka hima Rom. Ka don ha ki thaiñ jong ka Akhaia bad ka jngai kumba 40 mile na ka nongbah Athens, kaba dei ka nongbah jong ka ri Greece. U Paul u la leit sha Korinth ha ka jingïaid missionary kaba ar ka jong u, ba dei ha kane ka shnong ba u la ïakynduh ïa u Akwila bad ka Priskila, kiba dei ki nongthaw ïing jaiñ. Kumba u Paul ruh u dei u nongthaw ïing jaiñ. U Paul u la long paralok bad u Akwila bad ka Priskila, ba u la sah ruh ha ka ïing jong ki mynba u dang don ha Korinth. Bad haba u la sah bad ki ha Korinth, dei ha kata ka por ba u Paul u la sdang ban ïalap ïa ka gospel ha kane ka shnong Korinth. U sdang nyngkong da kaba rung ha ki synagog kaba ki Jiw ki ïakynduh. Bad haba u la rung ha kane ka synagog ban ïalap ïa ka gospel, hangta ki don ki Jiw kiba la pdiang ïa ka gospel, kiba la pdiang ïa u Jisu, kiba sngewthuh ynda u Paul u la ïalap ba u Jisu u dei u Messaïah. Hynrei ki don ruh ki Jiw kiba sngew pyrshah. Ki don ruh ki Jiw kiba sngew pyrshah. Da ngi pule kane ka lynnong ba 18 jong kitab ki Apostol, ha dkhot ba 6, ha kane kajuh ka jingjia, ha dkhot ba 6, dkhot ba kham shakhmat, la thoh: Te ki Jiw ki la ïeng ïaleh pyrshah bad kren beiñ ïa u Apostol Paul namar ba u ïalap shaphang jong ka gospel. Ka haduh ba u Paul u khlem rung shuh ha kata ka synagog ban ïalap, Hynrei u don uwei u Jentil uba sah ha Korinth, une pat u pdiang sngewbha ïa u Paul, u Paul u ïalum noh, u ïalap noh ha ka ïing jong une u rangbah, une u rangbah uba kyrteng Titus Justus. Bad ha kata ka jingïalap, leh ha ka ïing jong une u Jentil, une u Jentil ruh u la long Khristan, bad kiba bun kiwei pat ruh ki la pdiang ïa u Jisu Khrist kat haduh ba la seng ïa ka balang ha Korinth. Bad u Paul u la thoh ar tylli ki shithi sha kane ka balang. Mynta ngin ïa phai noh sha kane ka phang. U Blei ha ka jingïathuhpaw u la kren ha u Paul. U ong, ko Paul, wat sheptieng. To kren bad wat sngap jar, naba nga don ryngkat bad me. Dei U Blei bad U Trai jong ngi U Jisu Khrist uba la khot ïa u Paul ba un long u missionary hapdeng jong ki Jentil. Bad u Paul, naduh ba U Blei u la khot ïa u, u la pynlut ïa ka jingim jong u baroh phar. U la aiti lut ïa ka jingim jong u baroh phar na ka bynta ban ïalap ïa ka gospel. Une u ong ba ngam ïa kiei kiei baroh kiba rim, ka jinglong Pharisi ka jong nga, ka jinglong, ka jingkhraw kyrdan jong nga, ka jinglong Jiw jong nga, ïa kita baroh ngam kheiñ kor shuh, nga ñiew synrum lut naduh ba nga la pdiang ïa U Jisu. U ong ka shithi, u ong u Paul sha ki Philippi. Bad mynta u ong, tang U Khrist uba kongsan eh ha ka jingim ka jong nga. U ong ha ka shithi Galatia 22, ong u Paul, nga, ïa nga la sahnarphna bad U Khrist. Kumba ki jinglong barim baroh kiba u don la sahnarphna ha ka por ba la sahnarphna ïa U Khrist, ïa ki pop, ïa ki jinglong barim baroh la sahnarphna lut hangta baroh. U ong mynta nga im, hynrei ym shuh ma nga ba im, hynrei U Khrist uba im hapoh jong nga. Une u Paul, na pdeng kiba bun ki shakri ki jong U Blei kiba la thoh ha ka Baibl, u dei u briew uba kwah ban pynpaw ïa ka jinglong Khristan jong u, ka Christian identity jong u sha ka pyrthei. Um kheiñ kor shuh ïa kiwei kiwei pat kiba ïasnoh bad ka jingim jong u. U dei u nongïalam niam, u dei u Pharisi, u dei u riew don burom, u riew heh kyrdan ha ka nongshong shnong. Um kheiñ ïa kita baroh, naduh ba la pdiang ïa U Jisu Khrist, u shim ïa U Jisu uba halor duh, uba khmat duh, uba hapdeng duh jong ka jingim, bad u la aiti ïa ka jingim na ka bynta jong u. Une u Paul, u dei u briew uba kit wat ïa ka jingbang ka jingshitom ha ka met ka jong u. U thoh kumta kawei na ka shithi sha ki Korinth, ba katno ba nga duwai ba U Blei un weng noh ïa u shah na ka doh jong nga. Ki jingbang jingshitom kiba u dei ban kit. Tang ba uba mad ïa ka jingaiei ka jong U Blei kaba dap biang na ka bynta jong u ha la ka sngi. Nga pyrkhat balei ba U Blei u ong ïa u Paul wat sheptieng. Shisien pyrkhat sngew ba u Paul u dei u briew u bym sheptieng ïa kaei kaei ruh. U dei u briew uba erang, uba ïadon lang bad pynïap ïa u Stephan, uwei na ki nongsan jong ka balang Jerusalem, hashwa ban ïashem U Jisu Khrist. Te U Blei u donkam ban kren ïa kine ki kyntien ha u. Wat sheptieng, to kren bad wat sngap jar. Ngin ïa peit ki para bangeit ka bynta kaba nyngkong, wat sheptieng. Ka kyntien wat sheptieng, fear not, la thoh jin 103 sien ha ka Baibl. Ki kyntien kaba long direct, wat sheptieng, wat sheptieng, fear not, ha ka phareng la thoh 103 sien. Naduh ka Testament kaba rim haduh ka Testament kaba thymmai. Lada kheiñ lang bad kiwei pat ki bynta na ka Baibl kiba kren shaphang ka jingkhot ka jong U Blei ba ngin ym sheptieng, ym dei ba ong direct wat sheptieng, hynrei ba kren shaphang ka jingpynshngaiñ ka jong U Blei, ka jingkynpham ka jong U Blei, ka jingkyntu jong u ba ngin ym sheptieng. Da kheiñ lang bad kita la don kumba 500 sien ki jingthoh ha ka Baibl. Lada plus lang ïa kane ka 103 bad kita kiwei kiwei. Bad nga ngeit ba U Blei u tip bha ba ka jingsheptieng ka dei kawei na ki jinglong tynrai kiba don ha u briew. Namar kata u kwah ban ong ïa ngi bunsien ba ngin kynmaw man ka sngi ba ngin ym sheptieng. Namar balei? U ong ha u Paul ruh hangne, namar nga don ryngkat. Wat ym sheptieng naba nga don ryngkat. Ym don nga tharai u briew u bym don jingsheptieng ha kane ka pyrthei. Lada u don u briew u ong nga te ngam ju sheptieng ïano ïano, nga te nga tharai un lamler lada u ong ngam sheptieng. Namar u briew u don beit ka jingsheptieng ïa kaei re kaei, ïa kano re kano, ne ïano re ïano, u don beit ka jingsheptieng. Ba U Blei u tip ïa kata. Mo, ki don ki briew kiba sheptieng ïa ka jingdum. Tang shu dum ki la sheptieng, ki don kiba sheptieng ïa ki jaka khlaw, ki don kiba sheptieng ban long marwei, ki don kiba sheptieng ban kiew bun mala, ki don kiba sheptieng ïa jaka kaba jrong, ki don kiba sheptieng ïa ka um, ki don kiba sheptieng ïa u ksew, bad kiwei kiwei ki jait jingsheptieng. Kane ka dei ka bynta kaba la don lypa. Namar U Blei u la buh beit kumta. Wat ban sheptieng ïa u ruh. Namar kata ym don u briew u bym don kano kano ruh ka jingsheptieng. Wat ki synran ki jong u Jisu Khrist, kiba ïadon bad u Jisu, kiba la ïohi ki kam ba, kiba khraw, kiba u Jisu u la leh. Haba wan ka jingeh wat ha khmat u Jisu ruh ki sheptieng. Ki synran ha ka lieng, ki kyrsiew u Jisu ba ïohthiah ha ka lieng, ko Trai ngin sa ïap. Hapdeng jong ka duriaw ngin sa ïap, ka jingsheptieng kaba jur ka la ngat ha ki synran. Haba ki don ha ka lieng, ki ong ngin sa ïap. U Petros u ong ko Trai nga te ngan ym shah ba kin sahnarphna ïa me. U Jisu u ong ko Petros, u ong shuwa ba un knieh u er nyngkong men sa len ïa nga lai sien. U Petros u bud ïa u Jisu ha ka phyllaw jong u rangbah lyngdoh. Ynda u la ïohi ba ki sipai ki la sdang ban kynjat ïa u Jisu, ki sipai ki la sdang ban bynthiew ïa u Jisu, ki la sdang ban kyrkha ïa u, ki la thap ïa u. Na ka diang, na ka man ki la ong to ïathuh kaei mano ba thap ïa me. U Petros u don hajan ha ka phyllaw jong u rangbah lyngdoh. Ynda ong to ki shakri, ong nga ithuh ïa une, une ruh u dei ba don lang bad u Jisu. Ka jingsheptieng ka la ngat ha u Petros. Ong em, em, em. Ngam don jingïadei ei bad utai u briew. Ngam ithuh ïa utai u briew. Lai sien lai wat ka wan kane ka briew ban ong nga ithuh te nga ju ïohi te me ju ïaid bad u Jisu. Lai sien lai wat u ong em. Hangta u syriew yn ka u sa kynmaw u ong ko Petros men sa len ïa nga. U phet ïam rem u Petros bapli. Da ka jingsngewsih. Balei ba nga len ïa u Trai jong nga. U sa la ka bamut. Ha ka ber Gethsemane ki synran jong u Jisu ba wan ki sipai bad u Judas ban kem Jisu ki phet. Ki phet krat na ka ber Gethsemane. Namar ba ki sheptieng ba ïoh ma ki ruh kin shah kem. Ba ki synran ki la shong ha kamra kaba neng ki la khang ïa ki jingkhang ha sngit ong Ïoannis lynnong ba 20. Namar ba ki sheptieng ba ïoh ki Jiw ki pynïap ïa ki kumba ki la pynïap ïa u Jisu Khrist. Ka jingsheptieng ka don beit. Ba une u Paul na ka shakri jong U Blei, uba tip, uba sngewthuh U Blei u la khot ïa u ba un leit ban ïalap ïa ka gospel jong ka jingpynim. Une ruh u dei u briew uba don ka jingsngewsheptieng. Ba ka jingsheptieng kaba u Paul u don ka dei namar ïa ka, ka dei ka sheptieng ïa kaei kaba ym pat tip, fear of the unknown. Um tip kaei kaban jia. U shu kohnguh ïa kaei ba U Blei u la khot ïa u ba un leit ban pyndep. Kat shaba u ïaid ka dei ka shnong kaba thymmai. Kat shaba u rung ka dei shnong kaba thymmai. Bad hangta hapdeng jong ki briew kiba um ithuh, ki briew kiba um tip, un ïalap ïa gospel. Namar u kohnguh ïa ka jingkhot ka jong U Blei. U don ka jingsheptieng, ka don ha ka jinglong briew jong u. Haba u thoh shithi kaba ar sha ki Korinth, ka lynnong kaba 11, ngin da pule u Paul u ñiewtang ïa ki jingjia kiba u la ïakynduh. Katno sien ba u la shah sympat, kumba 30 sien u la shah sympat. U la shah set byndi, u la shah thep, shah len them maw, u la mad ïa ka jingma ha duriaw, ka jingma ha ri khlaw, ka jingthngan, ka jingkyrduh, ka jinglyngkhuid, ki lok kiba shet kylla. u la jer kyrteng lut kita ha ka jingïaid lynti jong u kum u nongïalap ka gospel, kum u missionary. Bad mynta haba u don ha Korinth, kine ki Jiw ki la sdang ban ïeng ban ïaleh pyrshah ïa u. Mutdur phi don ha kano kano jaka kaba phi, ki don kiba phi hangta, ym don kiba u ithuh. Kiba bun ki dei ki nongwei, ki strangers, bad kine ki byrngem ki byrsit ïa phi. La u don uta u Akwila bad ka Prisila, ki paralok kiba la ïakynduh, hynrei ki jingbyrngem byrsit ki don. U Blei uba tip uba ïohi. Namar U Blei u tip, u ïohi ki jingmut na sha jngai, u ïohi ïa ka dohnud ka jong ngi, u ïohi ïa ngi kumba ngi long, u ïohi ïa u Paul kumba u long. U ong Paul, u ong wat sheptieng, namar nga don ryngkat bad me. Ngi im ha ki sngi kiba bun ngi kren shaphang ka jingsngew sheptieng. Syriem ïa kaei kaba u Paul u sheptieng. Namar ngim tip shuh kaei kiban jia nangne bad shakhmat. Kat shaba ngi phai tang ki jingsniew suda. Kat shaba ngi phai ki jingeh bad ki jingïaleh. Ki kmie ki kpa ki sheptieng haba ki khun ki mih na la ka jong ka ïing. Kaei kaban jia ïa ki, ki paralok kiba kumno kin ïakynduh. Shibun ki kmie ki kpa kiba khuslai, kiba sheptieng na ki khun ki jong ki man la ka sngi. Kum ki Khristan, don shibun kiba im hapdeng jong ki sheptieng ha kine ki sngi. Lam dei ha ka nongbah jong ngi, ym dei ha ka ri jong ngi, hynrei ha kylleng jong ka ri India, namar ba ka jingpynshitom beiñ ki Khristan ka nang jur katba nang mih ki sngi. Mynta phi i shibun ki khubor lyngba ka social media kaba ki phah. Ki Khristan kiba shah pynshitom, kiba shah byrngem, kiba shah shoh shah dat. Don shibun kiba im hapdeng sheptieng namar ka jingim ka jong ki. Da kine ki taïew ba la dep nga dang wan sha ka lyngkha mission jong kawei ka lyngkha mission jong ka Balang, ha kaba ki long jingïaseng mynta u pulit u hap ap ha gate. Nangta u hap don ha phyllaw ban ïada ïa kito ki Khristan kiba don khyndiat kiba ïaseng lang na ki briew kiba thmu ban pynjot, kiba thmu ban leh ïa kano kano kaba sniew, ban ïada ba kan ym jia kum kita, ka sorkar ka buh da ki pulit. Te na pdeng jong kito ki missionary bad ki long bad kine ki pulit ym lah ban shu dei, bad kine ki pulit ki peit, ki wan jngoh phi leh aïu. Ki lah ban dei kiba ïadon bynta lang bad kito ki shit niam. Da haba nga leit nga pynshlur ïa ki ba kin ym sheptieng namar ki don kine ki Khristan kiba dang shu long Khristan dang mynnin mynshisngi. Ki bym pat da skhem, ki bym pat da ngam jylliew jingngeit. Mynta ka jingeh ka don, ka jingma kap hajan. Ym tang ha ka mission, hynrei kylleng jong ka ri India. Nga subscribe ïa kawei ka website, ka Persecution Watch. Bad ki ju phah email, ki don shibun ki khubor jong ki jingshah banbeiñ kaba ki Khristan ki im hapdeng jong ka jingim mynsiem jong sheptieng namar ba ha syndah jong ki, ha ka shnong ki don beit kiba pyrshang ban pynsniew ïa ki. Namar ba ki dei ki nongbud ki jong u Jisu Khrist. Bad kiba wan bun ba byrngem, ïeh noh kane, ïeh noh ïa u Jisu Khrist. Wat weng, bret noh ïa ki tiar ki tar kino kino, ka Baibl jong phi, ba kiei kiba ïasnoh bad ka jingngeit Khristan ka jong phi. Don shibun kum kita. Te haba nga don hangta ha ka lyngkha mission ban kren pynshlur ïa ki, hynrei ka pynpyrkhat ïa nga. Lada nga dei, nga dei ban sah shatu lem bad ka ïing ka sem jong nga, nga ruh ngan don ïa kajuh ka jingsngew sheptieng, nga ngeit. Namar ba ki don ki briew kiba ka jingthmu ka jong ki ka long ban pynjot, ban pynsniew, lane wat ban pynïap ruh. Bad kawei kaba kine ki para bangeit ki leh ka long ki im tang ha ka jingduwai. Ki ong ban len ïa u Jisu te ngin ym len. Ka jingsheptieng te ka don namar ki briew ngi sheptieng. Te ngi shu duwai. Bad la jia katba jia. Ngi shu duwai, ngi shu aiti U Blei. La jia ba jia, la ngi pynïap la ngi ruh. Ngin thikna ba ngin poi sha bneng. Ka don kawei ka khana kaba nga la pule ha kawei ka kot. Kata ka khana ka kren shaphang ka jingjia kaba jia ka shnong Sumatra. Ka shnong Sumatra ka don hajan Indonesia, ka dei ka dewlynnong. Ha kaba ki sah ki briew ki bym pat ngeit, ki bym pat tip ïa ka gospel. Bad ki bym kwah ruh ban tip shaphang U Jisu, ki bym kwah ban pdiang ïa ka gospel. Ki la pynïap ïa ki arngut ki missionary na Amerika, ki wan ban ïalap ïa ka gospel. Nga ong ktien, ong kane, ong kata ka jingïathuh ba 30 snem ym don shuh ki missionary kiba leit ban ïalap ha kata ka jaka. Te U Blei u la kren ha ka jingïathuhpaw ha uwei u missionary uba kyrteng u Von Asselt, ba dang shu dep shongkurim. Bad kumta bad ka kurim jong u ki la leit sha ri shnong Sumatra. Naduh ka sngi kaba ki ïuh kjat hi, da ki hiar na ka lieng, ki ïohi ïa ki briew kiba ïutriem, kiba bat bad ki wait bad ki sum. Kim leh ei ei ïa kita ba ki peit ki khmat kiba sheptieng. Ong u Von Asselt ha kata ka khana, ki briew kiba thrang snam. Namar ki tip ba kine ki dei kiba wan, kiba kine ki Khristan. Kim pat ïalap, hynrei ki wan sha ka shnong jong ki. Ong Von Asselt, ngi shu duwai man ka miet, haba ngi shong ha ïing ruh ngi shu duwai man ka miet, namar ngi sngewthuh ka don. Ki missionary mynshuwa, 30 snem mynshuwa ki shah pynïap ha kane kajuh ka jaka, mynta ngi leit shane ban ïalap ïa ka gospel. Ki shu duwai man ka miet ki duwai. Naduh ka sngi kaba nyngkong kiba don kata ka jaka. Bad ynda la dap lai taïew kata ka jingduwai jong ki, kata ka jingsah jong ki, kata ka hap ka step, la don ban tied ïing ha ka ïing jong ki, ynda ki la plie wan uwei u briew. U trai shnong hangta, u rangbah. Kita ar ngut kiba wan kat u kiba ap shabar, ma u u ïeng ka jingkhang. U ong, nga kwah ban kylli shano kito ki nongap kiba ap ïa ka ïing jong me mynmiet. Uta u missionary u Von Asselt u ong, hangno ki nongap? Ngam don nongap ei. Em, ïohi. Man ka miet ki don ki nongap kiba ap sawdong ïa kane ka ïing kaba me sah. Shano kito ki briew? Nangno wanrah kito ki briew shane shnong jong ngi? Ngi khlem ïohi ba ki wan. Uta u missionary, em, nga khlem wan, ngam don mano mano ruh. Ym don ki nongap kiba ap ïa ka ïing jong nga. Uta u briew u la rung jubor sha ïing, u khot ïa kita kiba wan lang ban rung. Ki kyndang ïa ka ïing ka sem, ki plie kamra, u khot, ki wad sha jingthiah ban wad ïa kita ki nongpahara, kita ki nongap. Kim shym lap. Ynda kumta uta u Von Asselt u ong, kiba kumno kita ki briew ba ap? Te uta u trai shnong ba wan u ong, ïohi ki briew kiba kieng ïa ki atiar. Kiba kieng ki atiar kiba phyrnai, kiba ïeng sawdong jong ka ïing jong me. Naduh ka miet kaba nyngkong, ngi sa ngi la mut ban wan ban pynïap ïa me, ban ïa ka lok jong me. Namar ngi tip ba me kwah ban wan ban pynlong Khristan ïa ngi. Ngi kwah ban pynïap ïa me, ban ïa ka lok jong me. Hynrei kita ki nongpahara kiba ïeng sawdong jong ka ïing jong me, kiba kieng bad ki atiar, bad ki atiar kiba phyrnai. Nangta ki ong, ngi la khot ruh arngut ki briew na kawei pat ka dewlynnong, ki dei ki nongpynïap, ki dei ki assassin. Ngi la khot ïa ki ruh ba kin wan ban pynïap ïa me, tang ba kita ki rangbah ruh kim nud ban tur. Ma kita ki briew kiba ap pahara, ki briew kiba jrong, kiba heh, kiba ksah, kiba kieng bad ki atiar, kiba ïashit khei, kim nud ban tur. U Von Asselt u sngewphylla ïa kata ka jingïathuh ha kata ka step. Ynda kita ki briew ki la leit, u la shong ban kurim, ban leh ban pule kot bah, ban duwai. Bad haba la plie ïa kot bah, u kham pan mut nangno ban pule. Ynda la plie, kata kot bah ka plie ha ka sla kaba don ka kitab kaba 2 Ki Syiem ka lynnong ba 6. U la sdang ban pule ka dkhot ba 8 haduh 17. Bad haba u pule hangta, u pule hangta, ka jingjia kaba la thoh ka dei shaphang u Elisha bad u shakri u Gehazi ha ka shnong Dothan. Ki shipai Syria ki la ker kut ïa ka ïing kaba u sah u Elisha bad u shakri jong u. Namar u syiem Syria u la dom ba man ba ki mut ban wan hiar thma sha Israel, ki Israel ki la tip lypa. Ynda u wad jingtip ki ong ba dei u Elisha, uba U Blei u pynpaw ha u ïa kaei kaba ki Syria ki thmu, u Elisha u ïathuh u syiem Israel ba ki syiem Israel ki la long ready lypa shuwa ban wan hiar thma ki Syria. Kim ïoh ban rung sha Israel. Te ong u syiem Syria u dei ban pynïap noh ïa une u khun lypa. Kumta u phah ki shipai sha ka shnong Dothan ban pynïap ïa u Elisha. U Gehazi u shakri ynda u mih shabar naba khim step u peit la ker kut lut da ki shipai. U la lynñiar, ko kynrad, ko kynrad, ngin sa ïap mynta ki shipai Syria ki la ker kut ïa ngi. U Elisha u mih shabar u duwai u ong, ko Trai, to pynpeit ïa ki khmat jong une u samla. Ynda kumta uto u shakri jong U Blei ha kata ka por hi u khlem ïohi shuh kita ki shipai Syria. U ïohi pynban ïa ki paid ïapom jong U Blei kiba ïeng sawdong jong ki. Ki shipai Syria ki la jah, la ker tawiar ïa ki da u paid ïapom jong U Blei. Uta u samla um dei uba man lah ba u ïohi ki shipai Syria. Hynrei la pynplie ki khmat kiba ka jingim mynsiem jong u ba un ïohi ïa u paid ïapom jong U Blei uba ïada. U Blei u ong ngan don ryngkat. Ba nga ngeit ba dei kajuh ka bor jong U Blei. U Blei u pynpeit ïa ki khmat jong kito ki briew kiba don ha kato ka shnong. Ba kin ïohi ïa kito ki paid ïapom ki jong U Blei. Ba ki ker sawdong ïa kita ki shakri ki jong u. Ba kaba sngewtynnat kane ka khana ka long ba na kata ka jingjia, ka jingwan rung mynstep, ka plie ka lad ba u Burnt Ulcer un ïalong paralok bad ki trai shnong. Ynda la ïalong paralok kine ki kwah ban tip shuh shuh shaphang ka ktien ka jong U Blei. Bad ynda u la ïoh ban ïathuh ban ïalap katto katne, ki don kiba kwah ban pdiang ïa U Jisu Khrist. Bad mynta ka dei ka shnong kaba don ka ïingmane kaba heh, ka balang kaba heh ha kane ka jaka. Hapdeng jong ka jingsheptieng U Blei u ong nga don ryngkat. Hapdeng jong ka jingsheptieng kiba bun kaba ngi don kum kiba ngeit, U Blei u don ryngkat bad ngi. Ha kane ka nongbah ka jong ngi, ha kane ka ri ba ïeit jong ngi, kum kiba ngeit ngim pat mad kano kano kaba ngin ong, ong ngi sngewsheptieng kan jah ïa ngi namar ba ngeit ïa U Jisu Khrist. Namar ym don kano kano ruh kaba ïeng ban ïaleh pyrshah ïa ngi, la ka long ka bor synshar ne ka long kiwei kiwei ki kynhun niam. Ngi long laitluid ban mane ïa U Blei namar ba ngi don ha kane ka jaka kaba ngi ïa bun ki Khristan. Te hynrei nga ngeit ïa kawei ka jingshisha ki para bangeit ba kan ym long sah kumta. Kiba pule ka Baibl ngi sngewthuh ba ki sngi bad ki por kiba eh kin sa nang wan. Kin sa nang wan. Pule ki kitab Jingpynpaw. Ki sngi jong ka jingjynjar, ka jingjynjar bakhraw, ki sngi jong ka jingpynshitom beiñ kin sa wan. Kan sa poi ka por ba yn sa tynjuh ïa ka jingngeit jong ngi. La kam dei mynta, kan sa poi ka por. Namar U Blei u la buh beit kumta, la thoh kumta, ka jong U Blei ka long ka jingshisha. Ki don kiba ong ba kine ki sngi ki la sdang mynta ruh. Kylleng ka pyrthei ka jingkulmar, kylleng ka pyrthei kiba ngeit ki shah khñiot, kiba ngeit ki shah banbeiñ, ki don hapdeng jong ka jingsheptieng. Te hapdeng jong kata U Blei u don ryngkat. Kan poi ka por kaba ma ngi ruh ngin hap ban ïaid lyngba. Kumba U Blei u ong don ar tylli ki aïom ki baroh, ka ban kha, ka ban ïap, ka jingsngewsih, ka jingkmen, ka jingrkhie, ka jingïam, kita baroh ngi hap ban mad. Te U Blei u kwah ba ngin ym sheptieng ïa kita kiei kiei. Namar ki dei ban jia, ngi dei ban mad. Nga pule ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 7, dkhot ba nyngkong ter ter haduh ka dkhot kaba 16, nga pule kitab Jingpynpaw. Hangto la thoh kumne, nga sngewphylla ba ka thoh ong ba ki jaitbynriew baroh, na ki jait thylliej baroh, ki don hapdeng sawdong ka khet bishar jong U Blei, bad ki rwai bad ki ïaroh ïa U Blei. La thoh kumta, na ki jaitbynriew baroh, na ki jait thylliej baroh ki don hapdeng. Kynthup ïa kito ki bym pat ïohsngew ïa ka gospel mynta ruh kaba u Jisu u ong, ong ïalap ïa gospel jong ka hima sha ki jaitbynriew baroh, nangta kaba kut kan sa jia. Ki don kiban dang ïalap, kiban dang ïohsngew, kiban dang pdiang. Tang ba baroh ki don. Nangta u Thynrusan uba don hangta u la kylli ïa u Ïoannis sa ka jingithuhpaw, u ong, ko Ïoannis, me tip ki dei kaei kine? Kiba kup, ki jingkup kiba lieh, kita baroh kiba ha bneng ki kup jingkup kiba lieh. U Ïoannis u ong, me tip ma me ko Kynrad. Uta u Thynrusan u la jubab u ong, kine ki dei, kine kiba kup jingkup kiba lieh na ki jaitbynriew baroh, na ki jait thylliej baroh, ki dei kiba la wan lyngba ka jynjar bakhraw, kiba la ïohsait ïa ka jingkup ka jong ki ha ka snam jong u Khun langbrot. Ka pynpyrkhat ïa nga ba ha bneng kin don da ki hajar, da ki phew hajar na ki jaitbynriew baroh kiba la ïohsait ïa ki pop jong ki da ka snam jong u Khun langbrot bad kiba la wan na ka jynjar bakhraw. Kumta ha bneng kin don kiba poi hangtei, ki dei kiba la mad. Namar kata ki jingeh, ki jingleh, ki jingjuh jong ka jingim, ki sheptieng kaba ngi mad ha ka jingim, ki dei na ka bynta ban phrang ïa ngi ba ngin poi sha kata ka ri ha kawei ka sngi. Ha bneng ki jingsheptieng kiba bun kaba ngi mad ha ka jingim. U Blei u ong ym tang ïa u Paul, u ong ïa nga bad ïa phi ruh ki para bangeit, wat sheptieng namar nga don ryngkat. Ha bneng jong ka jingleh U Blei, haba ngi duwai ha u, ngi aiti ha u, U Blei u phah ïa ki angel nongïada, ki paid ïapom jong ka bneng ban ïada ïa ngi ruh hangno hangno haba ngi don. Kaba ar kaba u Paul, kaba ar kaba U Blei u kren ïa u Paul, u ong, ko Paul, u ong, wat sheptieng, nga la khot ïa me ba men long u missionary ban ïalap ïa ka jingpynim ka jong nga, namar kata wat sheptieng, hynrei to kren, to kren. Bad u Paul, bad ong mynne, u Paul u im sngi, u im sngi ban kren, u im sngi ban ïalap shaphang jong U Jisu Khrist. Nga kwah ban pule ïa Ki Kam ki Apostol lynnong ba 6, 9, 29. Ki ktien kiba sngewtynnat kiba la thoh kumne. Kumba ki long, nangta ko Syiem Agrippa, ngam shym la long u bym kohnguh ïa kata ka jingithuhpaw bneng. Hynrei nga la ïalap nyngkong ha kiba ha Damaskos, bad ha Jerusalem, bad ha ka ri Judia baroh, bad ha ki Jentil ruh, ba kin kylla kaba mut, ba kin phai sha U Blei da kaba leh ïa ki kam ba dei biang ïa ka jingkylla kaba mut. Namar kane ki Jiw, haba ki la ïakem ïa nga ha ka templ, haba ki la pyrshang ban pynïap noh ïa nga, hynrei haba la ïoh ka jingïarap na U Blei, nga la ïeng haduh kane ka sngi, nga da phla ha u barit ha u bakhraw. Khlem dong ei ei ruh em tam ïa kaba la lah ong ïa u nongïathuhpaw bad u Moses ba kin sa long. Kumno ba ka dei ïa u Khrist ban shah, ba kumno nyngkong da ka jingpait na kiba ïap un pynbna ka jingshai ha u paidlang ruh bad ha ki Jentil. Te haba u dang ïasaid da ïa lade kumne, u Festus u la ong da ka ktien bajam, Paul, me lamwir. Ka jingmut, ka jingstad jong me ka la pynlamwir ïa me. Hynrei u Paul u la ong, ngam lamwir ko Festus uba bha, tang ba hynrei nga kren shynna ki ktien, ka jingshisha da ka jingtip briew. Ma u Syiem u tip shaphang kiei kiei, shaphang kine kiei kiei ha u, namar kata nga kren da kaba shlur, namar nga ngeit skhem bym don kawei na kine kiei kiei ba la buhrieh na u, naba ym shym la leh ïa kane ha kyndong. Ko Syiem Agrippa, me ngeit ïa kane? Ha Agrippa, nga tip ba me ngeit. Ynda kumta u Agrippa u la ong ha u Paul, sa khyndiat men ngeit ba me la pynkohnguh ïa nga ban long Khristan? U Paul te u la ong, nga duwai ha U Blei ba da kaba khyndiat ne da kaba shibun, ym tang ma me hynrei baroh kiba ïohsngew ïa nga ha kane ka sngi, phin ïa long kum nga, lait na kine ki kynjri. U Paul u la shah kem namar ka gospel. U don ha ka lynti ban leit sha Rom. U ïeng ha ka bishar jong u Syiem Agrippa. U leit hangta ha jingshisha na ka bynta ban ïasaid na ka bynta ïa lade. Hynrei u Paul haba u ïeng ha khmat jong u Agrippa ruh, ha ka jaka ba un ïasaid na ka bynta ïa lade, u ïalap ïa ka gospel. Ka dei kata ka jingthrang ka jong u ban ïoh ban ïalap, ban kren, ban pyndonkam ïa u thylliej jong u na ka bynta ban ïalap shaphang jong U Jisu Khrist. Ka rhem haduh katta katta ha ka jingim jong u, namar kata u don hangno hangno ruh u kwah ban ïalap ka gospel. Kane ka dei jaka kaba u don bad ki kynjri kiba la teh ïa u, la kem ïa u. U dei ban ïasaid na bynta lade ba kin pyllait noh ïa u, hynrei u ïeng hangta, u thrang ba uta u syiem u ïeng un long Khristan. Kat haduh ba uwei u myntri, u Festus u ong, ko Paul, me la lamwir. Me la sngewstad haduh katta, me lamwir. U Paul u ong, em. Ym dei ba nga lamwir, u ong, nga kren da ka jingtip briew. Nga kren da ka jingshlur, namar nga kwah Ba u Syiem ruh un ngeit, un tip ïa ka jingshisha jong ka khubor kaba u Paul u don ban kren, ba u ong nga da thrang ba baroh kiba don hangne kin long kum ma nga, kin long Khristan, lait noh kine ki kynjri. U ong ngam kwah ïa phi ban teh kynjri, ba shad ban kumba teh ïa nga, te ba phin long Khristan kum nga te nga kwah. U Syiem u ong ko Paul, sa khyndiat me la ngeit ba me la pynkoit ïa nga ban long Khristan, u ong Paul hooid. Nga mutdur ïa une u Paul uba hangno hangno ba u don u kren. Namar kata ka dei kaba U Blei u la khot ïa u ba un leh. U Blei u khot ïa ngi iwei pa iwei ki Khristan ruh ba ngin phla ïa ka jingshai jong ka gospel hangno hangno haba ngi don. Ki ktien kiba ngi kren ki dei ban pynpaw ïa ka jinglong Khristan jong ngi. Ki kam kiba ngi leh, ka jinglong jingim ka jong ngi, ka dei ban pynpaw ïa ka jinglong Khristan jong ngi hangno hangno haba ngi don. Ha ki jaka trei ki jaka ktah, ha ki jaka pule ki jong ngi, ha ki jong ki thaw ki jong ngi, ha ki imlang sahlang ki jong ngi, ha ki jaka ïew ki jong ngi. Ha shisha ka pyrthei ka dei ban ïohi ba ngi kham pher te. Haba ong kren kam mut eh tang ban ïalap kumba la u Paul kan, ka rukom kren ka kren ka khana ka jong ngi, ki ktien ba jemnud ka jong ngi, ki dei ban pynïapher ïa ngi na kiwei pat. Hynrei teng teng ha ka pyrthei ba ngi im ym lah shuh pynïapher namar ngi Khristan ruh. Nga ba ong tang ngam kren shaphang ka language ba ngi kren, ka ktien Khasi ne ka ktien Phareng ne ka ktien, hynrei ka jingkren kaba pynpaw ba ngi long ki nongbud ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ka pyrthei ka donkam ïa ki Khristan kiba nud ban kren ruh, kiba nud ban kren, ban kren pyrshah ïa ki kam ba jakhlia ha ka synshar ka khadar, lane ha ka imlang ka sahlang, ka jingjyrsieh jong ka longbriew bambriew, ka jingjyllei jong ka kiad jong u drugs, ka jingjyllei jong ka jingbamsap. Nangta ban kren beit ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. Ka pyrthei ka donkam ba U Blei u donkam ban ong ïa ki Khristan kiba kren hangno hangno haba ngi don. Ba U Blei u la ai ïa ngi ïa ka shyntur, u la ai ïa ngi ïa u thylliej ba ngin kren. Ym tang ba ngin bam, ba ngin kthah, ba ngin nguid, hynrei ba ngin kren. Ba kata ka jingkren jong ngi ka dei ka jingshisha kaba pynpaw ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. Ka jingkhot ka long ïa ngi ki nongïalam, ïa nga nyngkong, ïa ngi ki nongïalam, bad ïa ngi u paidlang jong U Blei. Shibun ngi kwah ban kren teng teng. Ngi ïohi ïa ki jinglong jingman kiba sngewthuh ba kim dei, kim ïahap bad kaei kaba ka ktien jong U Blei ka kren, tang ba bunsien ngi sheptieng, ngim nud ban kren. Ngi sngewsheptieng ba lada ngi kren kiwei kin ong kumno ïa ngi. Ïoh kiwei ki dom, ïoh ki bitar ïa ngi. Ka jingsheptieng ban kren ruh ka don beit. Kham tam ban kren pyrshah ïa kano kano ba i ba ka long ka kam ka bym dei. Te ngi sngap la nga sngap janong, ngi ailad ba ka jingsheptieng ka synshar ïa ngi. Teng teng ka lah ban dei ka jingsheptieng, hynrei ngi pyrkhat ba la ngi kren ngi lah ban duh paralok. Ngi lah ban shah kyntait. Namar kata ngi sngap. Te hynrei kumba U Blei u khot ïa u Paul, u ong ko Paul, wat sheptieng, to kren. U Paul te kohnguh, u Paul te hangno hangno u kren, u kren ïa ka jingshisha jong ka ktien ka jong U Blei. U Blei u kwah ym tang shabar, hynrei wat ha ki ïing ki sem ka jong ngi ruh ba ngin kren. Ki ki mei ki kpa ki dei ban kren ki khun, ban kren ïa ki jingshisha, ban kren ïa ki hapdeng jong ka jingsniew kaba bun ïa ba ker sawdong, ban sneng ban kraw, ba kin ym tyngkai ïa ka jingkren. Kumba ong ka Deuteronomi ka lynnong ba 27, man ka sngi, mynstep, mynsngi, mynmiet, to hikai, to hikai ki khun, to ïathuh ki khun shaphang ki aiñ jong nga, shaphang ki hukum jong nga. Ngi donkam ban kren, ngi donkam ban sneng, ban ïalam ïa ka jingim ka jong ki ha ka lynti kaba ki dei ban ïaid. Ngim lah ban shu sngap, ngi dei ban kren. Ki don kiba ong hangne, ngim long shuh ban kren, ba ngi tang shu kren ki la thut. Ngi tang shu kren kan pynjngai pynban wat ïa ki khun ki kti ne ki mei ki kpa. Kata ka dei ka rukom pyrkhat jong ka pyrthei. Ngi dei ban kren. Haba ngi i kano kano ka bym long, ngim lah ban shu sngap. Namar ynda ki la jot, kam don jingmut shuh ba ngin kren ha kata ka por. Snat ba ka ktien jong U Blei ka ong ba u briew u dei ban long uba tud ïa ka ban kren. Jakob 1:19. Namar kata ko para bangeit, to ai u briew baroh u long uba kloi ban ïohsngew, uba tud ban kren. Ne uba kloi ban sngap, uba tud ban kren. Ka mut aïu kane ka dkhot? Kane ka mut ba shuwa ba ngan kren pat, wat la nga dei ban kren, nga dei ban da pyrkhat. Shuwa ban kren nga dei ban da pyrkhat. Ba nga shu pyrkhat kumne. Shuwa ba ngan kren ïa kano kano ka jingkren, nga dei ban kylli ïalade ïa kine ki lai tylli ki jingkylli. Hato kano kano kaei kaba ngan kren ka dei kaba shisha? Ne ka dei ka khana lorni, ka gossip? Ne ka dei ka khana lamler, kaba khana ba shukor, ki rumors? Ne ka dei ka khana ba shu pynshit ne ba shu pynheh, ka propaganda? Shuwa ba ngan kren ïa kano kano kaba mih na nga, lane kaba nga ïohsngew pateng, nga dei ban pynthikna ba kata ka dei ne kam dei ka jingshisha. Mynta ki don kiba ha bynta ka social media ki spread ki message kylleng kylleng, teng teng ngim da kem, ngim verify ki dei ne kam dei ka jingshisha. Te ngi shu ïangeit ïa kaei kaei kaba ngim da tip la ka long ne em ka jingshisha. Te hynrei khamtam nga kham mut ïa ka jingkren. Ma U Blei um sngewbha ba ngin kren lorni. U Blei um sngewbha ba ngin lamler, ne ba ngin shukor, ne ba ngin kren ki ktien pynshit, ne ki ktien pynheh. Hynrei ong ka Salm kaba 35, 28, ba u thylliej jong nga un kren shaphang ka hok jong me baroh shi sngi. Kaba hok, kawei pat kaba ïasyriem bad ka jingshisha. Kaba ar kaba ngan kylli ka long, hato ki ktien kiba ngan kren ki dei ki ktien kiban pynsngewbha? Namar ka lah ban long ba lada nga kren, nga ang shyntur, ka lah ban pynmong ïano ïano, ka lah ban ñiewbeiñ ïano ïano, ka lah ban pynnoh mynsiem ïano ïano. Namar ka ktien jong U Blei ka ong, ai ba ka jingkren jong phi ha la ka sngi kan long da kaba jali jong um, ba la pynthiang da ka mluh, ba phin ïoh tip kumno ba dei ban phai ktien uwei pa uwei baroh. Hato ki ktien ba nga kren ki dei kiba pynsngewbha, kiba pynphuh samrkhie, ne kiba pynmong, ne kiba ñiewbeiñ, ne kiba pynnoh mynsiem? Bad ka jingkylli kaba lai ka long, shuwa ba nga kren, hato kaei kaba nga kren ka dei kaba donkam, ka long necessary, ne ka shu long tang ka jingpynsawai ka sur kaba nga kren khlem don jingmut, ym don seriousness, ym don jingmut, ba nga shu kren pathar? Ma ka don ka por ban sngap, ka don ka por ban kren. Long uba kloi ban sngap, ong ka ktien jong U Blei, bad uba tud ban kren. Haba nga kren, ka jingkren jong nga ka dei kaba donkam. Ym dei tang ka nia kai, ka nia madan. Bad haba nga peit shaphang jong u Paul, nga la pule, ym baroh, nga la pule khamtam ïa ki jingkren kiba u Paul u kren ha kitab Kam ki Apostol bad ha ki shithi ruh. U kren ïa ka jingshisha. Te ba kam don kano kano ka jingkren kaba u kren u Paul kaba ym dei ka jingshisha. Kam don kano kano u Paul u kren kaba u pynmong, lane kaba u ñiewbeiñ, lane kaba u pynnoh mynsiem. Bad baroh ki jingthoh jong u ki long kiba donkam namar ban tei ïa ka jingim. La ka long ka jingim ka jingïadei bad U Blei, bad ka jingim kaba man ka sngi. Ki jingkren, namar kata la thoh hangne. ki long ki kyntien kiba la pyrsad mynsiem. Te namar kata ngi dei ban kren ïa ka jingshisha. Lada kata ka jingshisha ka pynmong, U Blei u tip ïa kata. Namar teng teng haba kren jingshisha ka lah ban pynmong. Te ym dei ba kren da ka jingthmu ban pynmong. Te ka pyrthei ka donkam ïa ki Khristan kiba kren, kiba ïeng, kiba kren ïa kiei kiei kiba ngi i sawdong jong ngi. Ba U Blei u la buh ïa ngi ha kane ka pyrthei ba ngin kren na ka bynta jong u. Bad kaba lai bad kaba khatduh, ong U Blei ïa u Paul, ko Paul, wat sheptieng, to kren bad wat sngap jar. Ha jingshisha haba ong kren ka la thew hi ba ngim dei ban sngap jar, hynrei U Blei u ong kumta ïa u Paul, ko Paul, wat sheptieng, to kren bad wat sngap jar. Nga sngewtynnat ban pyrkhat shaphang ki synran jong U Jisu, khamtam u Petros bad u Ïoannis. Kine ki synran ki jong U Jisu Khrist, ngi pule Kam ki Apostol lynnong ba 5, dkhot 40, 42. Kine ki dei kiba ki nongïalam niam jong ki Jiw ki ong, sngap jar, sngap jar noh. Balei phi ïalap shaphang jong U Jisu Khrist? Balei phi ïalap ïa kane ka niam thymmai? Balei phi ïalap shaphang kata ka jingmihpat? Balei phi kynnoh ba dei ma ngi ki Jiw pynïap ïa U Jisu Khrist? Sngap noh. La kem ïa ki, ïa kine ruh la kem. Nangta la sympat ïa ki. Bad haba sympat, ym dei ba sympat khun ma ngi, ba sympat da u dieng ruh ma la. Kane ka dei ka jingsympat da u shabuk. Ka jingsympat haduh ban da phlei snam. Bad ong ka ktien jong U Blei ba la sympat ïa u Petros bad u Ïoannis, nangta la maham ïa ki ba kim bit shuh la adong ba ïa ki ba kin ïalap ïa ka kyrteng jong U Jisu Khrist. Ynda la dep adong, ynda la sympat, la pyllait noh ïa ki. Nga nang pyrkhat ba u Paul, Petros bad u Ïoannis, mo, la shah sympat, la phlei snam ka met ka phad. Nga nang pyrkhat ba kin ong, te mynta nai shuh phi, ym long shuh phi pleng ban ïalap, te kumne te ka ban ïap. Hynrei ong ka ktien jong U Blei ba mar syn pyllait ïa ki na kata ka jingshah sympat, kine arngut ki la ïarmih nangta bad ki da ïakmen. Ym dei ba ki sngewsih, ki ïakmen bad ki la ïaroh ïa U Blei, ki la pynburom ïa U Blei. Balei? Ba U Blei u la ibit ïa ki ban shah jah burom na ka bynta ka kyrteng jong u. Ki peit ïalade, ka met ka la jot rynjang, ka snam ka phlei, ki la shah byrngem, ki ong, sngap jar, wat ïalap shuh. Hynrei mar syn mih nangta ki ïaroh ïa U Blei, ki ong, ko Trai, ngi ainguh ïa me ba me ibit ïa ngi ba ngin shah shitom, ba ngin shah jah burom na ka bynta jong me. Nangta ki mih nangta bad man ka sngi, ong ka ktien jong U Blei, ha la ka sngi ha ka temple, ka mut ha jaka paidbah, ki ïalap, kim sngap jar, ki ïalap. Nangta wat ha la ïing, wat ha la ïing ruh kim wai noh ban hikai, ba ban ïathuh khana ba U Jisu u long U Trai. Kim wai noh man ka sngi, la ong te sngap jar noh, sngap jar noh. Hynrei kine te ki ïalap man ka sngi. Ha temple ruh da shah kem biang, da shah kem biang ruh pher, da phi sympat biang ruh pher. Namar ngi te ngin ïaroh ïa U Blei, shah sympat ruh ki ïaroh ïa U Blei, ba U Blei u ibit ïa ki ba kin shah jah burom, ba kin shah shitom na ka bynta jong u. Kim sngap jar. Kine ki shakri ba kordor ki jong U Blei, man ka sngi ki ïalap. U Mordekai u ong shisien ïa ka Esther, ngi pule Esther 4, 13, 14, ko Esther, u ong, lada pha sngap jar ha kum kane ka por, wat mut ma pha ruh phan lait na ki kti jong u Haman uba kwah pynïap ïa ki Jiw. Lada pha sngap jar, wat mut pha phan lait. Bad lada pha sngap jar ma pha ruh, lehse ka jingïarap kan wan na wei pat, ong Mordekai. Te ba ong, ko Esther, mano ban tip ba pha la wan khnang shane, sha kane ka hima, na ka bynta kaba kum kane ka por. Phi ju pyrkhat para bangeit ba ka jingim jong ngi ha kane ka pyrthei kam dei kaba shu jia ryngkat. Ngi don hangne, ngi don ha kane ka por, ngi don ha kane ka jingïaseng ban ïohsngew ïa ka khubor jong U Blei, ba U Blei u khot ïa ngi ba ngin don hangne. Ym don kawei ruh ka minit, kawei ruh ka second, kawei ruh ka kynta jong ka kaba jia la ka jia kaba shu long random. Baroh ka dei ka dei ka jingpynïaid ka jong U Blei. Ba U Blei u buh ïa ngi hangno hangno ba ngi don, ha ka jaka kata, jaka kata, ha ka shnong ka thaw, ka sla, ha ka jaka ïew, U Blei u buh ïa ngi hangto. Namar U Blei uba ai ngi ki sap ki talent, uba ai ngi ki kam ki jam, kano kano baroh kaba jia ka dei ka jingïalam ka jong U Blei. Ba U Blei u buh ïa ngi ha kane ka por, ha kane ka pateng, ba ngin ïohi ïa kine kiei kiei bad ba ngin long ki nongkitien syiem kiban ym sngap jar, hynrei ba ngin kren na ka bynta jong U Blei. Ïa kaei ba U Blei u kwah ïa ngi ba ngin kren. Lada phi kren shaphang ka jingïalap ïa ka gospel, dang don bun hajar ki jaitbynriew ki bym pat ïohsngew ïa ka gospel jong U Jisu Khrist. Nga tip don shibun ki khun samla shynrang bad kynthei ha ka presbytery ka jong phi. Lada U Blei u kren ïa phi, u khot ïa phi ba phin mih ban leit sha ka pyrthei ban long ki missionary kumba long u Paul, ban ïalap ka gospel. Ka long ka kam kaba khia, ka kam kaba eh, ka kam kaba don ki jingma, khamtam ha kine ki sngi. Hynrei pyrkhat ba U Blei u la buh kane ïa ngi hangne na ka bynta kaba kum kane ka por. Don shibun ki Blei u khot, khamtam na ka thaiñ Jaintia la mihngi jong ngi. Hynrei na pdeng jong ka jaitbynriew Khasi Jaintia jong ngi don tang khyndiat de kiba wan sha khmat ban leit sha ka kam mission. Don u samla na ka balang jong ngi uban sa leit sha Cambodia ha kine ki khyndiat sngi. Ki mei ki pa ki ong em khun, phi leit kumno shata? U ong U Blei u la pynsngew ïa nga, ynda la dep ïa ka study ka training mission, U Blei u la pynsngew ïa nga, mei pa, ba nga dei ban leit. Ki mei ki pa ki pyrshah, hynrei da ka jingduwai ka balang ngi duwai, ngi kyrshan, ngim pynbor ïa ki mei ki pa ba kin phah ïa u, hynrei ngi duwai. Ai nguh ïa U Blei ba ki mei ki pa mynta ki la hun, ki ruh ki sngewthuh, ki la sngewthuh ïa ka jong U Blei, kin pyllait ïa u ban leit. I don sa iwei i missionary jong ngi, i kynthei iba leit bad u kurim sha kawei ka lyngkha mission kaba kham jngai na kane ka ri, shabar jong ka ri. Haduh mynta i kmie jong ita i khun kynthei im pat pdiang i ha ïing. Tangba i khun kynthei khlem pynbor mano mano, ïa U Blei u la khot ïa nga. I leit sha kawei ka ri Muslim ban ïalap ïa ka gospel. Kim hapdeng jong ka jingma man ka sngi. Hynrei ngeit ma ki ruh U Blei u kynpham. Wat sheptieng. Kren. Wat sngap jar. Nga don ryngkat bad phi, kumba u ong. Nga don ryngkat bad phi. U briew, ym don u briew uba lah ban ïaleh ban pynsniew ïa me. Nga don ryngkat bad phi. Kita ki long ki jingkular ki jong U Blei. Ngi ainguh U Blei u sei kum kita ki shakri na ka jaitbynriew ka jong ngi. U Blei u dang kwah ban sei shuh shibun. Namar ka dei ka jaka kaba don, ngi don shibun kiba ngeit, shibun kiba shong ha ki sawkun roh jong ka bynta, shibun kiba shong suk hangne. Hynrei U Blei u kwah ba ngin mih bad ba ngin kohnguh, ba kohnguh u Paul, ba ngin leit na ka bynta jong u. Te hynrei ym tang ban leit missionary. Hangno hangno ngi don ruh U Blei u kwah ba ngin ïeng namar u khlem sheptieng. Ba ngin kren namar u khlem sheptieng. Namar u don ryngkat bad ngi. Lada bret ha ka lawar ding ruh u don ryngkat bad ngi. Hangno hangno don ki paid bom jong U Blei kin ïada ïa ngi. U Blei u leh kumta ïa la ki jong ki briew. Ngi pule Isaïah ka lynnong ba 43, dkhot ba 4, ong U Blei kumne ïa u Isaïah. U ong, phi, me long uba kordor ha khmat jong nga. Me long uba don burom ha khmat jong nga, nga ïeit ïa me. Ka jingkren U Blei u kren. Ym tang Isaïah ngeit hynrei ïa kiba ngeit baroh. Phi long kiba kordor ha khmat jong nga. Phi long kiba don burom ha khmat jong nga. Isaïah 43 ka lynnong ba 4. Nga ïeit ïa phi. Phi leit lyngba ki um, nga don ryngkat bad phi. Lyngba ki wah, nga don ryngkat bad phi. Ki jingshlei kin ym tlep ïa phi. Lyngba ka ding ruh, phin ym bing ba ki thied ding kin ym jliah ïa phi. U Blei u long ryngkat bad phi. Kumba ong u Paul, ong u Paul, ko Paul, ha kaba sdang jong ka jingtrei ka jong u Paul ha Korinth, U Blei u ong wat sheptieng. Kren, Bah Sngap Jar, u Paul u leh ïa kata, u kren. U Blei u ong ngan kin don, U Blei u ong bad nga ngan sa nga naba nga don shibun ki briew ha kane ka nongbah. Ha kata ka por U Blei, u Paul u leit, ym pat don Khristan uwei ruh. Haba u Paul u mih na Korinth, ka la don ka balang kaba ïeng hangta. Kita ki jingkular jong U Blei. Haba ngi leit na ka bynta jong u, haba ngi trei kam jong u, haba ngi ïeng na ka bynta jong u, U Blei un pynshisha ka jingkren ka jong ngi, ka jingbym sngap jar ka jong ngi. Haba ngi kren na ka bynta jong U Blei, haba ngi ïeng na ka bynta jong U Blei, kan long ka jingkyrkhu ïa kiba bun. To U Blei un kyrkhu ïa kine ki jingïasyllok kiba nga pynkynmaw ha kane ka por, na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.